pule. Deputy CM ke KHADC uba pencengan NCE mulaong ba ka Executive Committee ke ba minta kala thau ya ka Delimitation Committee ke ba kimla aban kintat ya ka jing pensngau ki balawan ra na ki benta ba pher. Uba SE mulaong ba kila hab ban thoru shaulat ke jilla ban thau ya ka Delimitation Panel hadian ke jing yo pediang ya ki jing pensngau na ki shnong ba pher ki riu shimet ki nong yalam san perthe bat ki we. Katkum gajing ya thu jong u kadai ka kamram jong ka council ban ya chakmat bat kani ka kam namar kalawan shaki hakapor bakira shimti ya ka executive committee. Pi kalau kani namar ba wala gila don haga yuru haji sisang imba langin hori ban wan ra ka demonstration tende bang yo ya ki presentation na ki babun ki snong ki sim ki politician bar kum juru na ki ki stakeholders dia habagi thok singi kadika duty jungi boleh man proses kata kam dia nomor baka jing ai jing jungi kawan latest jungi gi berai ngi man se ban di kopi kam